Ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia mynhynnin ka miet hapoh Umsyiem, kata hapoh ka surok Pynursla Dawki, ha khappud India bad Bangladesh. Na ka liang shipai BSF ki la kynnoh ba dei ki nongkhaïi tuh kiba la thaw jingkulmar ha katei ka jaka. Katkum ka kyrwoh khubor na u PRO jong ki BSF la ong ba ki shipai BSF kiba para ha katei ka jaka ki la ïohi ïa ki katto katne ki ri runar kiba ïaid ha katei ka jaka. Bad ba ki la beh sha katei ka jaka kine ki briew ki la phet noh. Bad hadien ba la phet katei ki briew ki la thwet ïa katei ka jaka bad la wan la lap. La lap ïa ki sari kiba shong dor kumba 50,000 tyngka eiei bad kumjuh ruh ïa kiwei kiwei de ki mar kiba shong dor palat 2,21,000 tyngka. Hynrei ynda la kham miet la don ki briew kiba la wan ban kawang bilor ban kawang maw sha ka ktem jong ki BSF kiba don ha katei ka jaka. U Public Relation Officer jong ki BSF u la ong ruh ba na ka liang ki heh ki BSF ki la pyrshang ban pynthanda lane pynjem ïa kitei ki briew. Hynrei kim shym la lah bad ka la nang jur pynban ka jingkawang maw ha kaba uwei shipai BSF u la mynsaw. Namar ka dei jingbym lah ban tem ïa kitei ki paidbah na ka liang jong ki shipai BSF ki la siat pynma sawsien shalor suiñ. Bad ïa kitei ki paidbah ki la phet noh. Ki BSF ki la kam ruh ba ym shym la don na ki riew paidbah kiba la mynsaw. Shuh shuh ki BSF ki la ong ba ha ka 5 tarik mynta u bnai ruh ha kajuh ka jaka la don ki briew kiba mut ban khaïi tuh sha Bangladesh kiba la thaw jingkulmar bad kawang maw ïa ki BSF haba ki la pyrshang ban kem ïa ki hashwa ban kin khaïi ïa ki mar jong ki shapoh Bangladesh. Ki BSF ki la kynnoh ruh ba katei ka jaka hajan Umsyiem ka dei kawei na ki ktem khaïi kaba jur bha shapoh Bangladesh. Naduh ka jingkhaïi masi, ka jingkhaïi jaiñ, ka jingkhaïi ki mar iwbih bad kiwei de ki jingrem jingbeit ban khaïi tuh shapoh Bangladesh.